U Dr. Donwa Deed Wilson Lapang, 96 snem ka rta, kurim jong i Kong Amethyst Linda Jones Blah, kpa jong i Bah B.R. Blah bad i Kong Marbakor L. Blah, bam kwai ha dwar U Blei. I la ring mynsiem khatduh ha ka miet jong ka 12 tarik u Nailur 2025 ha Bethany Hospital, Shillong. Ïa ka met jong i la rah sha ka ïing sah kaba ha Lower Lachumiere, Shillong. Ka jingleh niam leh don burom khatduh ïa u Dr. D.D. Lapang ba ju khot ïeit u Maheh kan long ha ka 15 tarik u Nailur 2025, kaban sdang naduh ka por 10 baje mynstep ban pynïaid da ka Balang Presbyterian Jaïaw ha ïing sah jong i ha Lower Lachumiere. Hadien kane yn rah ïa ka met jong i sha madan Student Jaïaw, ha kaba kan don ka jingleh don burom na ka liang ka sorkar jylla ha ka por 1 baje mynsngi. Nangne pat yn sa shimti biang ka balang ha kaba yn sa tep ïa i ha u lum jingtep ha Weiking, Jaïaw.